Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People haka arpu pratrek unai wing arjar puar kalai kundu yumentri ka kot ka khia u James PK sangma ban pha tuklar lem haka baidei bat ka jingye kundu jingye jogi trai mulok ka jilla Meghalaya kiba apply ya ka post nursing officer ha Nigrams Hospital Shillong kiba penpau ya ka jingso diaw nabaki ha ban le tho ya ka written examination shabar ka jilla watla ka ni ka hospital ka dei ka badan haka jilla Meghalaya haka jengkaran bakila pathai gubor u vice president ka FKGGP uba kitbok lang nong plang ulai thu ba nakaliang umintri ka tanat ka koit ka khia ulaong baka sarkar kan umla shu banle ei halor kani namar baka tarik ban pelong ya ka online examination labu singi haka artarik unopra arjar puar iga jingi kendu jingi u health minister kanika no phai singi ko mata kolong ba hadian ki babun ki samla pulie bar ki samla wat kam jongka jela ka jungi kila phai khmat singi kum ka seng FKGP hadian bigila i ka jingsim serius ka jungi ya kanika isu ka bidi ba jing keduk kam keduk jam mo pila iru ba la saki ba ngila penlong ya tu ka rally ya ka aru pratrik jong u risau te ka jingwan ni kenduk jungi u health minister kanika por ba mata kolong ba ha bidi ba kanika exam ka bidi po Nigrams ka ba nakaliang jongka Nigrams kala arfai si ki post ki balong palat arjar tam puas jongki staff no sang teipo Nigrams jingsha yang ni puas la advertise hausnam arjar khat khandai ti hendrai nomor bakadon ka khlam covid akitu ko por la pensange no spor bat la realtize biang hadien yang ni puas ti ke baga jingwan ka jungi yang ni ski kolong ba hadien bigi ki babun kini ki samla ki bathap kam kilawan ut warna mingi kumseng amar ba ki babun ki khna pulih ki khna ki ba apply kan ka post ki mana po ka jela ka jungi ki bade ri pardo prasnam kio ya kata center bani tho exam sedu spo Jaipur badon ki biyo po kanong ba Assam te khamtam ki kenthai le kam long ka basnga ni ki le sir marba kidon kini ki jingjai kini khilya singi ki baladap kam kim sngan satia bani po ka jela Assam par khamtam e ka bo jinge eki bakin le tho ya kata ka online exam stai spo ka nong ba Jaipur de lor takan orem ga polong igi bingin wan ngini keren yu health minister mar ila persang ban bu appointment yu director jong ni grem su dengim semlayo de ndai ke pat ka sosi kolong ba hadien mengila persang ban ya keren ban ya thir bat health minister kolong ba kapur kala slam palat namar ba ke exam kala de kini kindiat ski mar ka de ka artarik de bana kaliang jong ka sarkar lesi ka mla su ban ni mar ka ni ka all india exam pada haju kapur ngi sngo bakani kalong ka jingdu ko bakrawi ki samla na po ka jela ka jungi namar ba jin lada kamdon kata ka jingkhangi ki internet hagini kita yogi baladap kumala ong du health minister mata da jin ba fila approach nga shita yo munchua lesi karla ban penkala ban postpone ki exam lani war ban chef ya kata ka center jungi exam jungi kena na ka jela ka jungi ki ban let tho exam sabar nekin yo ban tho akani po ka jela ka jungi dewa sosi lingba kini ki senjam ba sarkar mana kapor kakhangi kini ki internet aman ba wadan ki jinghi pai ba aso golong ki jingdo nong ba khrau bat mataru jingdo nong golong ba ya kita ki sit ki badan hapo ka Nigrams hospital manu banyo kani ki jingkli ba pensanu dingi nomor ba kapor golong biar palat bagiwan ban approach samar ba ikhna hadu mataru kidan ki balayo ki admit kan kidan bikin pat yo admit kan amar ka jing bamlong jing internet agidi kisngi kini ki jingja na kaliang jungi pengkaseng yen hab ban ya tri thai sani ba nomor ba kumba pila isai ba ka to jingi rally ke jongi bolong ar pratrik ni kwa ban bu ke jing dawa na ka sarkar jela ka bi ka state employment policy tre hadu ka ni khlemat ka menta kalong ba ngipat yo lat setia bani kendu igi bor badi khmi jong sarkar bani kran halor gini jingi nomor kini gidi jingi ki ba ni kum seng la ji na ka por sa ka por ka jing bomdon jong state employment policy ka pen kawra ka jing do nong ba khrawi ki samla ke jongi nomor kum ta ka ni Nigrams ka don hang ni hak jing syang irang khmilti ki ba bun ki ban yo kam yo jam te kin dei bi try muluk lani ka first com lani ka top priority di ban consider bai ningkong swai ki sama try muluk dei kum kalong mentaling bagi ni jingja karlong ban kum ka jing plelat klenti ki beri ko nabar bagi khna samla ki jongi kin do ya kalat klenti pat kham tamah bukum ka ni ka por ka ba ka ya de ki juk internet nga hapan ban biang ya kan ni
jingkhang internet jong sarkar na kapor sa kapor kat apa dan ki isu so gari jingdo nong bakrau bat gari kambiet jong ka sarkar mar menta kalong ka jingkerto kelapat bat lada ki samla ki bitar nang nis kemat kei bak sarkar kan juba para kum kini ki jing jage dang ya di no tang arpho lai photli ki kam ni iba de ki 4000 ngot khna ki ba thap kam thap jam ma dekat kini ki puas 8000 tali kam ki balai ngathrai ki ba thap ekani kamru kendai bai di ki 4000 na pok jela ka jungi mar ki babun ki khna samla jungi ba trinas haki jela ki ba fer nei la ki yo akalat kalti ban wan tri pok jela jong klempep kinir ki nan phais pok jela jong